khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Sadon Blah, u President ka Hynñiewtrep National Youth Front, haba ai jingkren ha ka jingïalang kyrsiew ri ba la pynlong da ka Khasi Students Union, u la ong ba ka jaitbynriew ka donkam ïa ka jingïatylli, namar ba ki bor ban pharia jaitbynriew ki mih na ka por sha ka por. U la kdew ba ki bor ban pharia jaitbynriew ki mih naduh ki por ba la mih ki District Council. Da kaba ong ba ha ka jaitbynriew Hynñiewtrep, u Jaiñtia u hap ban ïoh la ka jong ka District Council, bad u Khasi ne u Khynriam u hap ban ïoh la ka jong ka District Council. Hynrei u la buh jingkylli ba kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka la ïoh jingmyntoi aïu na ka jingmih ki artylli ki District Council. U la ong ba kiba ïoh nong na kane ki dei tang ki masi lur kiba smat ban ïalur ha jaka ktieh politik. Hynrei kum ka jaitbynriew Hynñiewtrep kam pat don ka jingïoh nong ei ei ruh. Bad khublei shibun ruh ïa ka seng kmie KSU hi kaba shah ailad ïa ngi pat, nongïalam jong kiwei ki seng ba ngin ïadon bynta ha kum kane ka sngi. Namar ka dei ka sngi kaba ngi sngewthuh kum ki para nongïalam ba ka KSU ka kwah ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ha kum kine ki khep ngi donkam ïa ban ïakren, ban ïasngewthuh ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Namar ba ki bor ban pharia ïa ka jaitbynriew na ka por sha ka por ki ïai mih ha ki sur ki dur kiba pher bapher. U samla rangbah ba pynïaid ïa kane ka jingïalang mynta la kren ïa kata ka kyntien, Khynriam u Pnar, u Bhoi u War, ngi dei u paid Khasi Bayar. Hynrei ha kine khyndiat sngi pat ngi ïohsngew ba ban ong ba ka jaitbynriew Khasi kam dei tang kawei, hynrei ka dei ar bynta lai bynta. Ka long kaei kaei kaba ngi sngewsih kum ki nongïalam seng bad ngi sngewsih kum ki briew kiba la kit ïa ka lyngkor ha ka jingshakri ha ka kam seng paidbah kaba naduh Ri Khasi Jaiñtia shaduh sha Ri Bhoi, shaduh sha Lyngngam, shaduh sha Maram. Kata ka dei ka lyngkor kaba ngi kit. Hynrei ba tang shu bakla wiak ban mih ka sur ka jingïapher la shongshit ha ka jaitbynriew jong ngi. Kata ka long kaei kaei kaba ngi sngewsih haduh katta katta. Ki bor ban pharia ïa ka jaitbynriew ki la sdang naduh ki snem kiba mih ki District Council bapher bapher. Ban ong ba ha ka jaitbynriew Hynñiewtrep, u Jaiñtia u hap ban ïoh la ka jong ka District Council, u Khasi lane u Khynriam u hap ban ïoh la ka jong ka District Council. Hynrei kum ka jaitbynriew ngi la ïoh nong aïu ma ngi na kane ka jingpharia ïa kine ki council artylli? Kiba ïoh nong ki dei tang kita ki masi lur kiba ïasmat ban ïalur ha ka ktieh politics. Hynrei kum ka jaitbynriew ngim pat don kano kano ka jingïoh nong. Lada kam don ka jingshna ryntih ïa ka aiñ ban ïada jaitbynriew, lada ka KHADC ka la shna, ka JHADC kam pat shna, mih jingkylli na ka central government ba balei kajuh ka jaitbynriew kawei ka la shna ïa ka aiñ, kawei kam pat shna ïa ka aiñ. Haba ïadei ka BAB, kata ka jingkylli ka mih. Haba ïadei kiwei kiwei ki aiñ, kata ka jingkylli ka mih. Kata ka bor kaban pharia ïa ka jaitbynriew ka don. Ka mut wat ha para ma ngi ruh ngi ïa sngewtynnat ban ïa pharia ïa ka jaitbynriew. Kaba ar, nga sngewnguh ïa ka kum ïa ka seng KSU kaba pynkynmaw ïa kane ka sngi eh rngiew jong ka jaitbynriew. Haba kum ka jaitbynriew ngi la nud ban pynbna thma ïa ka bor synshar jong ka pyrthei ha kito ki por kaba ngi ong ka colonial period hapoh ka jingïalam jong Paiem Tirot Sing. Kum ka jaitbynriew ngi la nud ban pynbna ïa ka thma kat ka bor kaba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei ha kito ki por. Bad ka jingïaid lynti kaba ngi ïaid mynta ka sngi, ngan ong ka jingïaid lynti, ngan ym ong ka jingïaid rally. Namar ka dei ka jingïaid lynti jong ka jaitbynriew hapoh ka jingplie lad plie lynti jong ka seng KSU kaba ngi ïaid ïa kane ka lynti man u snem. Mynshem snem sha Jaintia Hills, mynta u snem sha kane ka dong ka thaiñ Laban. Bad kumta ter ter ha ki snem kiba la dep. Kane ka jingïaid lynti ka long ban pynkhie im biang ïa ka jaitbynriew bad ban pynsngewthuh ïa ki poiwir ki poihap, ban pynsngewthuh ïa ki nongwei ki nongar ba phi dei tang ki nongshong thap shong dap, phi dei tang ki nongshong wai, phim lah de lei lei ban leh trai khlieh ha kane ka ri jong ngi. Kata ka dei ka jingïaid lynti kaba ha ka jingsngewthuh jong nga ba ka KSU ka pyrshang ban mait phang ha kum kine ki sngi bad kaba ju pynlong man la u snem ïa kum kane ka sngi ban kyrsiew ka jaitbynriew. Hooid, kum ka jaitbynriew ngi donkam ïa ka jingkynsiew thiah na ka por sha ka por. Namar ka jingkyllon jong ka por, ka jingïaid jong ka por, ka jingtynjuh jong ka por. Imat la bun ki khun samla ki la klet ban pynrung ïa kata ka mynsiem ïeit ri, ïeit jaitbynriew, ban shakri ïa la ka ri bad ka jaitbynriew ha man la ki kam kiba ki trei. Ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew kam mut eh tang ban don ha ki seng bhalang lane kiwei kiwei ki seng ki kynhun. Hynrei lada phi don ha kano kano ka jingtrei, la kum nonghikai, kum businessman, kum ki pulit, kum ki officer, ha kano kano ka kyrdan, ka don hi ka lad ka lynti ban shakri ka jaitbynriew. Kane ka jingleh ban kyrsiew thiah ïa ka jaitbynriew ha ka shisien shisnem ka dei kawei ka lynti kaban maitphang ban pynkynmaw ïa ka jaitbynriew ba ngim dei ban ïohthiah ha kaban pynkhie im biang, ban pyneh daw, ban pyneh rngiew biang ïa ka jaitbynriew. Te tang kine ki ktien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh, im slem KSU, im slem ka jaitbynriew, khublei shi hajar nguh.